Ai kublei fi we baro akan ni kapor ka mentah ka kerteng ka batiang tam ka badan bor tam ka kerteng halor ki kerteng baro ka kerteng ka jong Jesus Christ bana u kawan ka jingai ai bat ka jing sisha bana kan ni ka kerteng ru baki khosi baro ki dam krop bat baro ki tli ki pla bau Jesus udai utrai kan ni ka kerteng ka badan bor tam kabala ban pen im yanga bat yang hilang baro tading tam dan da kawai pat ka gerteng kabala ban pen im yangi ong ka tin ka jong blai rei hagani ka gerteng ngiyo ya ka jing pen im bangai ngo yu blai habang ikran ya ka gerteng ka jong jisu kiksoi ki shapting kiksoi ki kriori kababal ka ong bagi kiksoi ki ngai bat ki shapting ru ya bat nga sngongo si sayu try ba mde ka gerteng jonga na ka jong pi ya ga ba ki kiksoi kin shapting ane kerteng jong no brewa kan ka perthai ya ka baki ksut ru ki shapting henry ka dai tang ha ka kerteng u jisu baki ksut ki shapting bat ki haban kongo kadai kita ka khtin ka jong blai ga ong kini ki dak kin but ya kita ki bangai ha ka kerteng jonga ong jisu pin be ano ya ki ksut kadai tang ha ka kerteng u jisu baki ksut ki haban pet ki haban kenria ki haban mi kiksoi kala de jing pang de jing stam jing te jing kom ha gi yeng sem gi jong phi ha ga kam gi jing trai gi jong phi ki jing ki jing den jar ki bawan em ki ta ki thu tang e kan ga we ba ka ta ka long ga kerteng u Jesus Christ ba ga kerteng jonga ong u Jesus pine be ano kiksoi ba kan ga de jing shisha ba ki dak kin bot ya kita ki bangai ka jing kali ka long ga ga sngi ru ngi la nget ha do kata ba da ba ngi nget ka tin ga jong blake ong ki dak kin bot yangi kamut aga kerteng ka jong Jesus Christ kita ki banget ki new ka bor ka jong u namar la ai ki ka ta ki ikhtiar kan mau gani ka way ba u Jesus shwabun ki no shabneng uda ong yi ki kintien ong ka bor habneng kno la ai nga ba kum tai ka ta ka bor am u ai hangi ki banget u ai hangi ki bangai ong khile yalap ka gospel shiki ben rio baro mdei tang ban shwalap henrei ban pen pau ya ka bor jong ka gospel ken hakita ki breu jong ka ni ka perthai ba kin yu ba ki de ko kin ya ki matla kin pet what ba yap kin yo impat hallelujah ki breu ki mampat nget ki breu ki bampat jo snowi ka kertengu jisu ki breu ki bampat jo tip ya ka kertengu jisu henrei kin tip namar ha ka kerteng ga jong u an pen mi pat wat ya kita ki bayap haga kerteng ga jong u an pen khia wat ya kita ki bapang ga bisitam ki baban ka kordit haga jingim ga jongki nga aingo yo blay ba ya gani ga gospel hoy kala nang ya ga bor bat bon ki bru ki kwa an pen sange an rei kimla an pen sange an rei kanang ya sisu da ga bor tadeng ta kwa abot ong ifi gani ga sngi bat 4 judon menno ru baga gospel ka roy hado kan ne kadai tat do ki sngi ki por ke bangingi ngi ilang bagi social media ngi ilang bagi media kumno ba ya ga gospel la ya lap don bor ya ga kerteng u jisu la ya lap don bor bat ka stat ado kata leng bagi ni technology ya ka ba ublay u ai ngi bat mundan mano bala ban pensange ya ga jingelap ya ga gospel ka kerteng ga jang u jisu kumang ong ifi ndok menen kong bau trai ngi kata ka bor ban yalap ya ka gospel badu ong ya kata haga kerteng jonga kini ki dak kin buat kamut haki banget ki don ki dak lada pimpat nget ka bamut mi idak mi isin kamut 4 itu ru ba pidai ki banget namar nengkong ka dak jong banget ka long bakila ban beksut tadeng tala da filanget ka bamut pila ban be ya giksut haga kerteng u jisu gini gidak kin bot ya kita ki banget kan mau gini gawai bau jisu pa ru ki nyo pongot kita ki senran ki jong ya ga bakin lek ban yalap mo sya kita ki shnang ki mamarjan ba onda baki ki wan pai ki wan ai ka report ka ba comment la do kata bat ki yat kho wat ki ksut ru mo ki dem krop aga kerteng u jisu wat ki ksut ki hapan pendam ki ksut ki hapan pat ki ksut ki hapan kenria jisu ngai iu syaitan hap kum ka lili na beneng uda kendit ret na marbala ai ya kata ka bor wat hagini gi breu ki batlot bor hagi breu ki bamlongi mo utra open kami ni gi breu ki berit ki batlot
ki bam long ai am o ka tin ke jom blai ka ang bo blai ujit ya kita ki batlot on pele ran ya kita ken ki baklan ujit ya kita ki babiet on pele ran ya kita ken ki ba start ang tin ke jom blai ula jit ya kita ki bam dan buram on pele ran ya kita ki badan buram ni kita ki bam long ai ujit ya kita ken ban pele ran ya kita ki ki balong ai tadi ta ko abang ifi ni ke sengi o jisu ujit ikini ki nyau pongot ki bam long ai usai tan wong gini Henry anda haba ki lech na ka benta ban syakri utrai bat ben lech ban yalap jaga gospel baga bor ka utrai ula ai haki da shisha ka ni ka bor ka trai kam hado kata bawat uksui ukendit thread wahap muka lili na beneng udah kendit ong kumno ta ini ki briu ki babiet ini ki briu ki batlot ki mendai ki start ki mendai ki ba la do kata nganyo benye ki boro shikata rei wow pleng leng ba jong kini ngahap ban kau ngo ngahap ban pet ngahap ban kenria baru jisu ang ada isha yo saitan wahap kung kalili na beneng namar iswai ka tau jisu ang hakami ngal IP ka bor ban yurot alor ki besen alor ki nyang lar tham alor ki bor jong nong shun baro mamnan ke guru ka bala ban le persya ken ye pi Pilaban puli kita Lukas nomor sipo ka dekot ka bakat kendai ngi I kumno bau trai ladap ai ka bor ye gini gisenran bagi ni urut i besen gi nyang lar tham gi besen gi bekren yo saitan nyang lar tham bekren gi jingpang ji stam ki bor jing ksut ki bor baman baro bamdan ka weiru ka bor ka bala ban le persya ye kita gi bangai dan ka bor ka bala ban le persya ye kita gi bangai bangakren agani ka sengi ya pi ba pinget bahaga kertengu jisu pilaban be ya kiksut pilaban be kiksut ki tri dan bor hagi brio gini gi sengi agani ka pertai Henry kiksoi ki to ya kita ki brio ki bangat kiksoi ki to itu ki brio ki badan yo jisu kiksoi ki to ya kita ki brio ki bayat si syah ka jing peslak ka jong trai gi nyo pungut ki wan ai ka report bo jisu de shat kemen namar wong wanum kemen tang ba kiksoi ki pet Henry kemen ya gane ka wai bala tho ya ka kerteng ka jong fi ha ka kitab jong ka jingem fite bla da fila anget am ka kam ka jong play ka pau te lem ba ka jim ka jong pi baga haba ka pau kata ka kam em ka bamut lapen scam ro ya ka kerteng ge jong fi habeneng tading ta haba onget rei klem I kam duai tong wi skain rumpet kam dan jingmat kata ko abang fi haba pila anget ka mut ki dakin pau baga dei ka ta pila anget la tho sno ni ka kerteng ge jong fi ha ka kitab jong ge jingim badeng ta ha ka kerteng u jisu pin be gi ksut ka baar pin ra no igi besen ka kren ni ka authority ka kti banra ka kren ni ka kti marga de ka kti ka pisan kot ka kti ka pile ya ka no am ka don ka authority ka kti ka man takdal jisu shong ka kti ka man ga jong blai kti ka man ka kren ya ka kti jong ka bor tadeng ta ka authority ka badeng ta kwa banong fi lada pila anget pidon ka bor ban bek so pidon ru ya ka ikhtiar ban sinshar ban le igi am ya ka ba ubreu hi daladi umla ban le pidan ni ka authority ta ka daw take authority bi haban shim ya ka ta ikhtiar ban penon kami ta ikhtiar bagi nu gi bor ki bon men yale ya pi gi nu gi bor ki bon ban tur persya ke ying ka sam ga jong fi jing tre jing sta la ni ka no pila ban hukum pila ban pendekut pila ban bethat hang tai da ka ta ka ikhtiar ka utra lo ai fi de ta pinra no yigi bisen kamot usaitan udan haga kti ka jong fi tadeng ta pile ma pi ya ka ba pi snobet ta ka de ta kabat ka balai ka ang ba fin kren ro da kita thlit ma thlit bonjat fin kren ki thlit ki batmai oi che sha ka de ta ba ktin jom lai ang kini gidak kin bodi bangat ya kerteng ka jonga kin be ki so kin kren ki thlit batmai kin ra no i besen tadeng tangim kren shu da thlit mo jonga jing snowram ne ba no nga ta ba nga ba kum ta nga ba duk nga ba janjar nga ba sosat nga ba kum ta henry fin kren ya ka ktin da ki thlit ki batmai finong nga day jong jisu mafikiran ni kaktin jong blay bon sin kung makibangay ngim day ron panon kami kintin don bok na bahano sepi tading ta bon sin ni ay puram ya ka bok bad ya ka no sep pagtin ka jong blay ka kran ni ka tanaw Isaiah repusan ka khot bakhat way blay wangan tho no sep ya pi da ka white lam namar filale ka ta ka bangam syam sngov ha tading ta kwa banong ifi ka ni ka singi ka pile ay buram shutra ka proverb nombalay ka khot ban riu ong halakilenti baro to plag utrai
ti pen bet ya kalenti ke jong fi ti pelong ya kalenti ke jong fi tading ta hagi ke baro ply yo try tading ta kren ki tlik bet mai ada dan bapang ong bet nganget po jisu pen khia if you want ong dan bok jam no lani pi pas ong ani jing bahano sip na ni jing bhabok bala pas ai ka buro mga ingo yo try bala pas mo piyo ya ka babaha ka jim jong pin ong ni pa ta bahano sip ni me ta bahano sip dai kumta ngim ai ka buram sya ka no sip ngi ai ka buram sya jisu ngi ai ka buram sya try bagade ka tang ka abanong ifi ka no sip ka bok kamla ban le e ifi namar kata kam de ka blay la pi ong ka bok no sip ka klalong blay no aga jim ka jong fi pi ka blay ka bok bat ya no sip utrayam la dau du buram la dau la le ba ya fi la da pi klem ai buram sha ani utray tu un bitar ong an thot no sip ya pi da ka white lam ani bagade kata ka abdong fi kum ki banget penduk no ka tien ba bok penduk no ka tien ba no sip ki banget ki penur buram ka kerteng ka jong try ki pen mi ka kerteng ka jong jisu na utlit jong ki tadaw ke ong ai ngu you try bala pas ai ngu you try pula kerkui nga ai ngu you try bala kerkui vi but kum ta kai nai ong don bok ban jam no na don bok ban pas ong nganget bu try ni rap ifi nganget bu try on ai bor ifi nganget bu try on ai ga jing job ifi mdei shu ba bok ne ba no sip tadai ta ngi kren ki tlik ki betmai ngi ra ki besen da di ga no ba peniap kata ga no pen sneeu ken ngi ong ka tien ga jong blai tadai ta kababal ka krenchai kata mdai bangin di khnang ya gabi mdai bangin le khnang mo baniap anrei ladadan ka nok ano ka bor paman ka bor soitan ka bi ka bawan man le persya yang gi kabi kamde tang jingbam rewat kita ki atiar ki jong soitan ki bawan man thau persya yang gi ki bamut ban pen sneu ngi ban pen pang ngi ban pen stom ngi ban pen jenjar ngi ban pen duk ngi kita kenom la ya pi kenom la yang kenom la ya no ro bangat ha u Jesus Christ tading ta lada pidi kano ka bapniap kata kano pen sneu ya pi kan bagay kata lada ki breu ki le sneu pi ki ai bi pi ki ai taro pi lane ki bakum kata ki ai shwari pi ki ai ne kata ka lasam lane ki ai bakum kata kanom trekam ga jim ga jong pi ta ka da pi ha ban nget ngakwa ban ong pi lada pi dan kun ta ka jingpang mentaro mentai kan ria no haga kerteng ga jong Jesus pi ha ban take authority pi ha ban soto ini ka wai lada pi langet ki ksut ki ha ban nget ya pi lada pi la kongo ki ksut ki ha ban kongo ya pi lada pi nget lada pi ong be tip gani kam dei na kam ta jonga ga dei nam ta ki wai kata te ksut tum le don bor be ga jim jong fi pakata ka de ka ktien ka jong blay kam de ka ktien ka jong ka de ka ktien jong Jesus ang ini gidak kin buat ya kita ki banget aga kerteng jong ngawong fin bag so in kren tli tamai fin ra ki besen la da fidi ba peniap kata ganong pen sneu ya pi bat ka basan galong la fi bukti ki bapang kita kin kia kalau Jesus ong bukti ki bapang bukti la ki pang bukti Jesus ju bukti ki breu ki bapang ba kita kiok kia ba ngi haban bot ya kata karukam ke jong try ha gidan ki benta ka ba Jesus syukran ro na gidan ki por ka ba Jesus na bukti bat kita ki bapang ki yok kia ba kata ka de jing shisha ka ni ka sngi ka ba menta la da filanget pi bukti ki bapang kita ki bapang ken yok kia ba kata ka de dak ba pi filanget ngakwa ba no fi ka ni ka sngi menta try ngasung komen bang yok kren ni ka kubor ka ni ka sngi na madon si bona preng jong fi fi ong alanget ndri dak pat kim dan da ka jim jong fi kidak kim dan re ka ba dong fi habala nget kidak kin buat fi kin don kidak haba fi langet ding ta la fi nget fi ong lomba on kan ria da don jing la kan ria on kan ria dan jing duk jing keduk jim jong fi ki don ki jing ele ki don ki jing wet ki don ki ding pin kiang fi kren baro kin ke dia lot ha ka kerteng u Jesus hallelujah ding ta ong fi dan da ka pat ke kerteng ka bakam kraw pan ya ka ni ka kerteng ka banga kren ya fi ka ni ka sngi ka kerteng u Jesus Christ ka kerteng u Jesus Christ u bana Nazareth ka kerteng ka ba dei ban yo ya ka jingero ka kerteng ka ba dei ban yo ya ka buram ban ngai ngo iblay ka ni ka por ka menta banget finang yo bor si sho dei tam fin ngai ri to ai ba ka bor ka jong blair kan pa ho pi ki banget dei tala da fin pat yo ka bor duai pan u try play ktien ka jong blay ka pan to an sa ai tapi pan fin yo diang ya ka bor la fi langet fin yo i ka bor ka jong blay ha ka jim ka jong fi
Pinduain ta gibapang inyo kya buon plat kibriyo gibapang. Wat yala dir pipang bukti kata ka jeka ka ba pipang pikren ya kata ka jingpang ka haban kan rea. Haga kerteng ujiso. Ngangat kumbaga ktin jomlay gang kan longgum ta. Ngangat butraun kerkui film na kubor ya ka bang pensngoy pi ka nagasngi ka bamenta. Inya duay no aga naga por ka bamenta. Hallelujah. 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 Try ni ka por nga wana khmat jome kerteng ka jome jisu. Nga duay nga kerkuni kon jome. Ba tang bakin syungay nray baka bor jong meru kan pao ka jim ka jong kigo try. Bakin be agi ksut yung kren kitlik ki betumay. Kin ra agi besen kin di kita ka penyap ka ng pensniyo kin bukti ka bapang kita ki bapang ro kin yok kya. Nga duay nga kerkuya pi. Ba tang man syungay nray baka kita ki dak kin bot ya pi kan. Na do man tagas nga duay nga kerku kerteng jisu. Amen. But amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ay ngo iblay ka nega por mentang yo ban ya kren bat pi lang ba ka nega kubor step jong ka nega ngib ngai ka nega kubor kan I mean sim ya pi. But ba finya nget ba finya duai ba finya shakri but finya le ro ig able try ho kum ya pi fin le. Ngin say shamel shay ka ngi kubla shibun. Amen.